Te mynta ngan wanrah sha phi kawei ka jingïathuhkhana shaphang kawei ka jingjia kaba ngim lah ïa kaban ngeit, ïa kaba U Blei u la don ryngkat hapoh kane ka jylla bad hapoh kane ka ri Khasi kaba ïeit eh ka jong ngi. Bad kane ka jingjia ka dei kawei ka jingjia kaba shisha, ïa kaba kane ka jingjia ka la jia hapoh ki thaiñ Bhoi. Bad la ong kane ka jingjia ka dei hapoh ki thaiñ Mynnar. Bad la ong kaei kaba jia bad kaei ka khana kaba nga kwah ïa kaban wanrah sha phi kum ki nongkyrshan kaba ïeit eh ki jong nga. Bad la ong kaei kaba la pynlong ba U Blei u sngap, u don ryngkat ïa uwei u shakri u jong U Blei, ïa kaba la tip ïa ka kyrteng ka jong u, uta u Harko Timung. Bad une u Harko Timung u dei uta u kynja Karbi uba shong uba sah ha kitai ki thaiñ Mynnar. Bad la ong ruh ba kaei kaba la jia ïa une u shakri u jong U Blei, la ong une u Harko Timung um dei uta u Khristan uba shisha. Bad ka shnong ka jong u kaba ma u u shong u sah hapoh ki thaiñ Bhoi, kim don tang iwei ruh kiba long ïa kaban tip ïa U Jisu uba im bad uba shisha. Bad la ong kaei kaba la jia hadien ba ki nongïalap, hadien ba ki shakri ki jong U Trai ki la leit sha kane ka shnong. Bad la ong kaei kaba la jia, une u Harko Timung u la kohnguh bad u la pdiang ïa uta U Blei uba im, bad u kwah ba un long uta u Khristan uba shisha ha ka jingim ka jong u. Bad la ong khih ka shnong hadien ba ki ïohsngew ba une u Harko Timung u la pdiang ïa uta U Jisu bad u la long Khristan. Bad la ong ka shnong ka la sawa jam hapoh kata ka jingjia kaba shyrkhei, nga lah ban ong, haba ki ïohsngew ïa kata kaba une u Timung u la pdiang ïa uta U Jisu. Bad la ong kaei kaba la jia ha kane ka shnong, namar ka dei ka shnong kaba dang rit, bad ki ïing, nga lah ban ong, ki don tang 36 lane 37 tylli. Bad la ong ka jingïakhih phaloh ka la mih ha kane ka shnong ïa kaei kaba une u Timung u la leit ïa kaban pdiang ïa uta U Jisu, bad u la kohnguh ruh ba un long u Khristan. Bad la ong ha kata ka miet tlang, la ong ba kane ka shnong ka la lum ïa kata ka dorbar ïa kaei kaba une u Timung u la leh ïa ka kam bah kaba ma u u la aiti ïa uta U Blei u jong u. Bad la ong ka shnong ka la pynbeit ba kin wanrah ïa u hapoh ka jaka bishar. Bad la ong la wanrah ïa u Timung hapoh kata ka jaka bishar, bad ha kata ka tlang, bad ha ka jingkhriat jong ka bneng. Bad la ong une u Timung u la wan, bad ki la rai ïa u lada ma u um sangeh noh ïa kata kaban long Khristan. La ong ba kata ka dorbar ka la ong ba kin ïa beh shnong noh ïa une u Timung. Bad la ong une u Harko Timung u la ong kaei kaba ba sngewtynnat, u kren beit ïa ka jingshisha. Bad u ong, lada phi beh ïa nga, hangno ngan leit ïa kaban leit kat ha kane ka miet, bad hangno hi ruh ka jaka kaba ngan leit ïa kaban phet shnong. Namar kane ka shnong ka dei kawei ka shnong kaba nga ïeit bha ha ka jingim ka jong u. Bad la ong kaei kaba la jia, kane ka shnong ka la leh ïa kata kaba donkam, bad ka la rai ba ïa une u Timung un sa leit ïa kaban pynïap noh lada ma u um shym la kohnguh ïa kaei kaba la jia bad ïa kaei kaba ma u u la leh. Bad la ong une u Timung kum lashai ka sngi, kane ka shnong lane kata ka dorbar shnong ki la pynbeit ïa u ba lada ma u um shym la kohnguh, kin leit ïa kaban thang im noh ïa u lane kaban pynïap noh ïa u. Bad kane ka jingjia ka dei ka jingjia kaba dang shu dep jia. Ym dei ki snem ki por kiba la dep noh lane ki sngi ki por kiba mynshuwa. Hynrei kane ka jingjia ka dei tang ha u snem 2014. Bad la ong kaei kaba sngewtynnat, hadien ba kane ka shnong ka la pynbeit une u Harko Timung ba un thang noh ïa u, bad ki la ïalam ïa u, bad ki la leit da u paidbah ka shnong hapoh khlaw ïa kaban pynïap noh ïa u bad ïa kaban thang noh ïa u. Bad la ong ki la shna ïa kata ka jaka ïa kaban buh ïa u. Bad la ong ki la kynton ïa kita ki ding ïa kaei kaba une u Timung u la leh. Bad la ong ki la kynton ïa kita ki ding bad ki la buh ïa une u Timung hajrong jong kita ki ding. Bad la ong kaei kaba la jia ha kum kata ka por, U Blei u pynpaw ki kam bah ïa u shakri u jong u. Bad la ong, kaei ka bynta kaba U Blei u ïarap ïa une u harku timung. La ong ba hadien ba la dep lut kiei kiei baroh, kine ki nongshong shnong ki la shim ïa kata ka sharak bad ki la theh halor jong une u harku timung. Bad la ong kaei kaba la jia, uta uwei u nongthang la buh ïa uta uwei u nongthang. Bad la ong une u nongthang u la shim ïa uta u mukhur jingpruid. Bad la ong u la pruid ïa kata ka jingpruid. Bad uta u ding jingpruid um shym la lah ïa kaban pynmih ding. Bad la ong ka jingkyiuh lane kata ka jingkhynñiuh ha uta u nongthang ruh ngim lah ïa kaban batai bad ngim lah ïa kaban tip. Bad ka jingsheptieng ka jong u ruh ngim lah ïa kaban batai. Bad la ong ka khana ka ïathuh ba haduh shisong lane haduh kawei ka jingpruid la lut, um shym la lah ïa kaban pynmih ding. Bad la ong une u nongthang u la don kata ka jingsheptieng kaba jur bad u la mih noh nangta bad u la phet noh da kata ka jingsheptieng. Bad ym tang kata, kita ki nongshong shnong baroh ki la khynñiuh bad ym don pyrthei mano mano. Bad ka jingsheptieng ka wan ha ki bad ki la mih noh nangta bad ki la wan phet noh ha la ki shnong, ha la ki thaw bad ha la ki ïing ki sem. Bad la ong kaei kaba la jia, une u timung u la shong marwei bad u la sah marwei bad la teh ruh ïa ki kti ki jong u. Bad u la ïap tyrsaw nga lah ban ong. Bad ha kata ka jingdait thah jong ka tlang. Bad la ong kaei kaba la jia ïa kine ki bahaïing ki bahasem, ka lok ka jong u, hadien ba la shai ka sngi, ka jingsngewsih ka wan ha ka ïing ka sem ka jong ki, ka jingïam briew kaba shyrkhei. Bad kum ka ïing ka sem ki leit sha kata ka jaka ïa kaban leit, ïa kaban lum, ïa kaban lang ïa ki shyieng ki jong une u harku timung, ïa kaban leh don burom ïa kaei kaba ma ki ki donkam. Bad la ong kaei kaba la jia haba kine ki bahaïing ki bahasem ki la leit sha kata ka jaka, la ong ba ki ïohi utai u dang im bad u dang shong ha uta u jaka lane ha kata ka ding kaba ma ki ki la pynkhreh ïa kaban thang. Bad la ong ki la leit wut wut bad ki la ïohi ba u don hapdeng kata ka jingshitom, namar ba u la shah khriat, u la ïap tyrsaw baroh shi miet, namar ha kata ka tlang, ha ka miet tlang. Bad la rah ïa u, bad la wan kit ïa u hapoh ka ïing ka sem, bad la pynsyaid noh ïa u, bad u la ïoh biang ïa kajuh ka met kaba koit kaba khiah. Bad la ong kaei kaba la jia bad kaei kaba sngewtynnat ïa kane ka shnong, tang hadien ar sngi, 16 tylli ki ïing ki la kylla ïa kaban long Khristan bad ki la aiti met bad mynsiem ïa la ka jong ka jingim ka jong ki. Bad la ong katba dang ïaid ki sngi ki por, tang katto katne la ong ba baroh ki la aiti lut ha U Blei uba im bad ha U Blei uba shisha. Bad nga ngeit na pdeng jong phi, lada phi kwah ïa kaban tip ïa ka jingshisha, leit sha kane ka shnong kaba don ha ki thaiñ Mynnar, hapoh ki thaiñ Ri Bhoi. Bad la ong ba kaei kaba la jia, ïa kaba U Blei u la pynpaw ki kambah ïa une u shakri u jong U Blei. Te ha kane ka por kaba mynta, ngam shym la don shibun ki bynta ïa kaban wanrah ïa kane ka story ïa kaba U Blei u la pynpaw shisha ïa ki kambah ïa une u shakri u jong u ha kane ka jylla bad ha kane ka ri Khasi kaba ïeit ka jong ngi. Te tang kine ki kyntien kiba khyndiat, U Blei na ka bynta ka burom ka jong u. Amen.